Hynrei nga kren beit da ka ktien shnong la jong ha Nongstoiñ. Khublei phi baroh ki paralok, mynta ha West lane hapoh ka jylla hi baroh kawei. Na ka liang jong nga, nga kyrpad ïa phi baroh ki paralok ba kane ka film Mawlin kin sa pynji noh ha Bijou Cinema. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha ban ïa peit ïa kane ka film, ban ïa kyrchan lem mynta ong ïa hapoh Bijou Cinema na ka bynta kane ka film. Namar kane ka film ka dei ka film kaba ai umsneng na ka bynta ki khun samla, na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Te ngim dei ban long kumba long ha kane ka film. Te ngam ïathuh lut, hynrei nga kwah ïa phi u pynei peit beit la jong da la ki jong ki khmat. Pynji noh ha Bijou Cinema Shillong. Ha sor, ong ïa ki maram, ïa ong ha sor, ïa ong re ha Shillong. Da ong Shillong ki bun sap kan re. Lada ong beit ha sor ki bun sap kan baroh. Ta ïa nga kyrpad ïa phi baroh sa ïa peit khnang na ka bynta kane ka film Mawlin ha Bijou Cinema. Namar nga ruh nga la long, nga la sngewbang bha na ka bynta kane ka film te. Phi ruh dei ne ban noh chiliang ne ban ong ba nga kumta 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 nga dei kyrchan re, hynrei dei ban sngewlem ta, phi dei beit ban ei peit beit ïa kane ka film khnang ba nga ruh ngan ïoh mynsiem, khnang ba nga ruh nga lah ban kuh hajrong, nga lah lolot ban pynji shibun ki film Khasi na ka bynta ong phi. Bad ka dei ruh ka sning ko nga ban ïoh pynji ka film ba ak nga hapoh Bijou Cinema. Namar nga pat ju ak film re, ong re ki YouTube dang la ak bon, ha HM ruh nga la ak bon. To ha ka feature film pat de ka dei ka sien ba nyngkong ïa nga. Te nga ai khublei ruh ïa i Sir Emdor Suchiang ba i la ai ïa nga ïa kane ka lad ban shim bynta ha kane ka film jong i Ma Emdor. Lada nga kren shi ka maram ruh i sngewthuh beit. Lada nga kren Khasi paka ruh i sngewthuh beit. Hynrei nga kren beit da ka ktien shnong la jong ha Nongstoiñ.